ki khubor bat ki jing tip ki baman la kasni hau nu channel skaman su channel singa ba subscribe na menta ngin ya pe ya artli ki jing ruai election ki ba penchong chit ya ki pat ba jongkari khasi haka por election kawe ka jing ruai ka dei haka election jong usnem arja kra bat kawe pat ka jing ruai ka dei haka election arja rafulai ki don chubun tli ki jing ruai election ki ba syang tunat ban sngap henry kini ki artli ki jing ruai ki ta khamtam ban ki we pat ki jing ruai election haka tin khasi bat kini baru ki artli ki jing ruai la thau da uju unong thau jing ruai ka ba nongkong ka dei ka jing ruai election na ka benta uba imprisaring son chela uba dei ukatong jon ka MPP house name arja kapra ka kerteng jong kane ka jing ruai ka dei konong mikmat ya kane ka jing ruai la thau da uba SF melingap kane ka jing ruai ka don hadu 2 million ngut ki ba ngap bat ki ba pe ya kane ka jing ruai hakawe ka channel YouTube ka bala upload ya kane ka jing ruai pat sakawe pat kajirwai election ka ba pau bha hakini kisni ki ba menta kata kadde kajirwai BPP lene ka voice of the people party kabaya khun na ka benta ka election jong snem arjar phalai ka kerteng jong kane kajirwai kade haupra bat yakane kajirwai ru lathau dauba SF melingap bat larwai pat dauba S marbo ba bet ikwa ben khujno u syndrome bat kidon hadut similian ngut kinong pe ya kane ka jing ruai ha YouTube hakawe ka channel YouTube bala upload ya kane ka jing ruai upra lama ngendra upra